Kani kedai ke Batesi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. Usamla Bashar Boy Nongrom, ubadai Tyngshop jengki Phlim Khasi, ula Khlad kendit no hakakatsan terik mentau benai no pra, hapo Robert Hospital Shillong, Naka Jingpang Klongsnam. Ya kamet jong Bashar Boy Nongrom, la penkit no syakasnong tra jong u syakharang, kabahap hapo kemaukan row constituency. Bala pendap ia kelek niam lek buram khaddo ia kemet ke badang sa ke jong u hennen kesngi ke khadnyau terik mentau braino pra arjakat pra ki Phlim Khasi ki ba uniu Tyngshop ulai dan benta ki kinthop ia ke Phlim a balai yanga nangta tang mapi klem mapi ka apot sepsngi part 2 ringkat bat phi hanga marwei karngai bat ke Phlim haban toni halor kini ke jing Khlad kan san no jong uniu usamla Naka liang kinosna bat nong penmi Phlim kelapan pau ke jing du nong ke bakrau halor ke jing Khlad no uniu Tyngshop ubada shisha kesap ak Phlim jong u kala kring hadu kata-kata ye kinong page Phlim Khasi na kaleng karilum Khasi bat jantia haka kerteng jong ka Meghalaya Filmmaker Association haka kerteng jong barok ki Tyngshop ki puron haka kerteng jong barok hi ka industries ngapan pau ye ke jing sngolem syaki bahyeng hasem ngasatu baila don lagi jong kaying kasem ya halak hakaying kasem hi borok kawai bat ka jingdu no ya iba Bashar Boy nang rum kamdai ka jingdu no tangnya tang na kamenta ki ba ye ki ba thon chungi rei ka long ru ka jingdu ka bakraw na kamenta ka karkhana chna Phlim ka chungi namar hoj new samla ulaya dan benta hakiba bunteli ki film te na ka jing ya so jonga udai usamla uba trihok ela ka kam u badon hi ka sap ka phong hak kaliang ka kam ak Phlim te ka long ka jingdu ka bakraw ka karkhana hi borok kawai bat ngim dan kentien ban ong ei rei tang ka jing sngolem bat hi duai ba ublei un ai ka jing penkan ni ki ba hing hasem leitsuk ba Bashar Boy na kaliang jong ngari ngaso si ba impoi perkhat mo na uwei na ki Tyngshop papau mo na jong kari kasi jong hi bala tu no bala su Khlad kendit kerpoi perkhat hira ba taka kubor bani pa upang menor ng khamyo jing tip hira masyo kubor kansam ni minit tena kaliang jong ngai ngaso pau ka jing sosi kraw hi maring la man ong no ba kadi ka Phlim no kong ka jong ngai ba ula sim benta kani kam Phlim hin tena ka production jong la arteli ula don benta udai khna uba tre hok la kam bat ubadon sya ta kasap ka talen bagi na kemi lenti ba unang keu saprang ha kani ka kam ak Phlim ke jong u rai ngim poi perkhat pat ba kansan mo ngira du no yu wei na kita ki Tyngshop balno sinyang sibon ki Phlim Khasi hakin ki lan Phlim se ngam don e shu ban ong ai rai tang ka jing solam na kamta ki ba yang sam jong u kemen ki para jong u bat ngabo ki jing duai hau blei ba un ai ta ka ci pentingan ya ki bayang sam kemen ki para perkunjuru na kamta kamen sim jong Bashar Boy ba un poisuk pisan hak ta jaka ka ba ublei ula bo ba ula penkra na kamta jong u na kaliang jonga ngapan pau ya ka jing sosi bat aga ju ka por ngapan pau ya jing sulam ma ya ka jing do no ya ini artis jongi i ba Bashar Boy nongrum te kalong ka ka jing du bat ka jing snow mo ni so don kata ka jing do nong namar boleh di artis i badan sap haga kam Phlim haga ba bat ngaru adon haga Phlim hanga marwei kata ka bangilai ak nadu ki por benswa arajar sipho ne arajar khatwei kumtai te idei i breuru i basutanat i balong joli i bayar khe ngi kanmau hagi por benswa long bangi ya che thu khana ngi kanmau mo bangi dang don lang badi te kadai ka jingdu ka ba ngasno ba long ba amdai tai nga hiru kadai ka jingdu ka ba ya ka Film industry si borok koi namar ba idei artis ibadan sap hakini ki benta tina kaliang jonga nga penpau kata jing sulam bat kamju ru nga ai kata ka jing so jonga ka nga peso ye moi ki ba hieng kum bakin numdan kata ka jing so ban ong ba mo ba du ya utau breu ka yeng na badu utau ya utau bait bathon ambar ngiru de bait bathon ngiru ni so hi ba ni dan kata ka jing du te tang kata hi
tengah snoba ai ka khubor mo igi bahing basam ba ka igi ba ublei hiula mang ublei hiu tip khambai ke igi baro tangatai besbo na kaliang jonga ngapan pau ka jing susi bangi du no yai parlok badi artis rukum jo i bashar boy nong rum tengi la yadon bentalang haki arteli ki film haka hanga marwai bat ka habantoni te hapo ka film ru hapar bangi dang ya shoot ilong i artis ru ba ilong supportive bha te bamjudan jing sarong bat kum i parlok ru ilong supportive bha te mentalong i sungsi kan bangi du no bat kadai ru ka jing du jong ka industry film industry hi pro ka wai te ngi ngen ya doi ba indan haka jing ja that bam jukun bat ngan doi ru ngabu jing doi ru ya ki bahyeng bahasam jongki te ai bu playun ai bor ya ki bahyeng bahasam